Shubor nakaslem jong udongsan hima. President ka New Trap Youth Council upa Robert June Kharjarin ulapan pau ka jingsong si banyu ibi kinong elam khasi ki kren ni ka jing e jong ki garo haba ka jet ben riu ka don kam ban ai bha khambun ha ki kam sarkar yakini ki kintin uba Robert June ulapan pau hadian beladap wan jungo yu ba aden basayomat hadian shiposngi bala syathan kabalong menta ka step jong ka shitarik ujilio arajar pulai namar baki doktor ki hab eye drip namar ka jing tlot kamet uba Robert June loong bagi menteri garu obat ukandrat sangma komu menteri rangba ki keren kum ki garu hendai upan pau ke jing songsi haba ki nong elam khasi ki keren kum ki garu haba ka jet ben riu ka pha ban ai bha khambun haba labun riu ka jingwan ka jongi kum seng kam sendai tang taksi kilai hi bang lawan nang port support di khot bang kinong kitkam seng bagi snap rekam jong seng ajat man resmi hi wan ha ka jaka bat ka jumut hi jong ka jingwan ka jongi kalong ban ai ya ti ka mon ti ka diang ban pen pau ba kum ka seng ni ka san teli telan ya ka ne ka jingdawa ban pen kelano ya ka reservation policy ka belalong ka jingno siliang ya ka jep pedu new trap hi rokoi ka seng ka sim ba ka ne ka kamiap kamim jong ka jep pedu new trap hi rokoi kadi ka kam ka ba borok di khot jong ka jep pedu new trap compare langi don ha ka seng yu ka kan hun yu ni don ha ki dong yu ki than yu ring hap ya seli kum ka jep pedu no beli kani ka jingdawa ban wanra ya ta ka reservation policy ka ba bit babiang ka ba yahap ka kum ka jing bun breu ka ba yahap ka kum ka jing yaj ka jing telun jong ka por kadi ka jing dawa ka ba ka jem breu ka jongi kala dawa na ka por sa ka por di nata ka daw bangiwan ban ai yang ta ka jing kersan ka jongi kum seng nalo ka taru ni ngomelung hi kum ki breu ban yo i ba ka met ke jong ba den kala telot yo i ta ka jing pena jong ki doktor ka ba menin ba kalau don ke jing duna hai ta ki hakita ki dawai dasin ka met mo kum kita ki vitamin kita ka mulu ka bat kui tinggi sngo senai hi yo parado parasnam ni sngo dap da ka jing sngo tu penang penya pat ya pra mangi no boleh ngidai tang gaju ka jam bru ka jam bru kasi jantiaran ka jam bru neutrap ka bayar ka jongi hi kelumblang panginom ya penuan ra kita ki jing sngo dong ka jing sngo han ki jing sngo district ka jing sngo subdivision jing sngo kentot hakum kan di kapor di kabaya don kam kolong bangin ya teli no boleh hapakut di kolong ba kabha thungkam thungjam kandei nam ta jong kajap bru ka jongi no boleh kumbangi khambun haka population kumbaka reservation policy hi ka stand ka population haka jingai bha ni don kam ban yo khambun mangi haka ne jinga bha kam ka aja phika ne ka kam jong ka reservation policy nginom la ban len ka involve bun ke kawai kalong ba ka involve ka jing so thu ka bajanai halor ka an kidon ki legal issue ku bangi hapan ne keren kabar habang ye keren ya ka reservation policy kidon ru kimat bangi hapan ye keren ya kayo kakot ya ka jingkiu ya ka jing sadin na ne kin pareng jong kata ka socio economic factor ya ba nginom la ban len habdon hi de kibru ki basung thu ya kata kadon ru ka jing sngo communal tension na ne kata ka jing sngo fair je penru nginom la ban len na mo blei ngi dawa ban pen kenria la ne ban pen bha ban pen kala ya ka reservation policy nyo i ki perlok achik ki jongi ki persyang ban ong bakadi bendon ka status quo tika nomla ban len kadon hi kata ka jing snow ya per je penru dia ladangi sim kelumlang ya kan ni baro mo wara nang no ka ju ho ka diman ka jongi ka bahkan na policy ka population pen ha ju pun pa mut ba ka jam ru ka bapta sau ku ra patio ki tuai tam ki banyo ni ke ka suppose nem ngin sa ya pet ka jingkiu jing yar jong ka population rela da nem ngin sa ya pet ka jingkiu jing yar jong ka population rela da phimla ban le kata ka snow du no mano combine no nomor district level la tan juga district level la ban pa baro lai indigenous tribe
borok lai teli borok kijap pada utrari ada combine lupa ada level ti ya kata combine lang no akastit na No nomor batang nomor bagi kisang balang kimuan nagri gulum garo. Dan sarkar ka pasangyan no iya ka jingi kandu bat kisang balang kami hari lu pasti. pati ka sarkar bayalam garo ti ya kersan ni garo hibe ini semua fair la iu kata tada pinpet ya ki minister garo ki keren ya ka reservation policy kum ki minister ikan baik kum garo itu di ailat ku garu keren kum garu mengiru kum ki kasi penar mengikum ke jap pada trap ngin keren kum ke jap pada trap ngiladap keren dah ka basai ba ka choice ka along ready wad bang ban ya piano ya ka jela ha arteli ki benta ngingim snu lilai rem lada u garu keren kum garu ni ke bangi kam snu si kalong ba lada u trap keren kum garu Hilo do konrad uang bangam teriak ban kelaya ke reservation policy na marbo di goro kumang yong ka reservation policy lay ka reservation ka policy ke basu ya da bai tang goro ngim hong ngila ban dom na marbo di chip man star hanrei haput goro hab ya da goro hi henrei ngin susi ladang yo i le se kum bar nek lane kumu le se kumu dr w khanuki mo lani unu du khot jong gajak perlu nutrep aja kamu yang nam ta gajak perlu nutrep ule yang no nam ta ki garo de ka persusi ya kata nak kalian gajong ngim so kere na boleh ngitip ya kai gajimut jong kasarkar ban khot yang tu meeting gajimut jong kasarkar ban khot yang tu meeting kalong ba khot ya kiseng balang penbit pentamula kiseng balang kidang perkhat ba kila ban penget ya kiseng balang kuma penget ya kipol ka parti alor ka roster renda kelayu i bagi seng bahalang borok kiwan ya ai gajing kersan kati komon kati kadiang iba aden ngatrai kim snow faida syu bandang khot kita penting di cancel no ai daw no yang taka jing bom wan jong ki garo mo tanggawe gajing ai jumut mekhlia kam penlong syu ya ki meeting lada wan ki garo ki garo meleru sang meeting tang segaro kan bele kiwan le yu sene mola da kata ka diga genuine garau kon ong bomwan kiseng garo ya keren syu ya ka kamyap kabim ti kini ro kiwan le yu sene nat kadau kolong ba kani ke garau ka ba sarkar ka ai ban senge ya ka meeting kalong ka garau ka bom yahap e kalong ka garau ka bom yahap e rem na kaliang jong kaseng ni keren na ka basai bangim sngo tenan ya kan ga jingle jong ka sarkar mo hidon la ka jong ka hop ban kersan ya la ka jong ka jep ndru hari habab hipat ya ka kam kum chief minister habab hipat ya ka kam kum minister ya rabat da kata constitutional provision ro ban hapan petlak henry la da ka commitment ga jong ki ka debit tang nam ta ka we ga jep ndru kata kami hapin untuk tempat ini ketan ki balong ki constitutional post ikwa mentang siru kalong ba ban pedihi ba kum meseng idon rengkat but kaju ko poro ban pha ya ka kubor ka basai sa ka sarkar ba kimdei syu banang penslim kimdei syu banang ele kaisa bat kini ban sange no itu ki but thamula kam kai ba ki persyang ban le ha kini sini yingim dei syu ki bit bandang ngop ha kini ki but thamula jong ki konman ba persyang ban kelumar ya ka jingmut jing perkhat jong ki ba da ka ba sipang pha keren ha ki non tribal bong ni dawa pha la ka jong sipang pha keren ha ki muslim ha ka concern jong ka India am judan reservation ya ki niam kadon reservation tang ya ki traj ba de ki kas ki boker kum ke ST OBC SC ban mentah ki don ki economic worker ki bru ki beduk judan kata ka jing reservation ya kiniam resno hamula ba ha mekhlia wat kiniam kum kata ka niam muslim na karhil ru dawa reservation tikani ka pau ya kalau jinglong desperate jong ka government ban persyang ban hamula ka bas ngosi syu la don ru saki kenhun ki bala persyang ban ong ba ai bha la ka jong yu maram yu war yu hoy yu longam yu penar kani kanong ka bom sotenat adu kata no boleh nyingit scam kum ka HYC ba kajai pendu ka jongi compare la phisong sha rilum penar ne sha rilum maram ne sha ri them ribhoi ne shano ru ngidehi kaju ka jep pendu ne trap ka bayar
Ti haba ni yaki ya kan kamat kam da thau ba dan yo nong tang ka east kasil ni ka west kasil ni ka ribhoi ni ka chinke hill rei ka yo nong hi ka jep riu khasi jentiala ni ka jep riu ni trap dingi kentu ya ki pardo ki parasnam ki jongi ba Dadang imla man baik mentai ni ka bahat tungkang penjam. Nilayat sempoi senam. Ke ai ke jengi ijung pi. Hadin sempoi senam hadin sempoi senam. Ngidang roy mangine nang roy bungi garon. hi haki meeting bangi kendo ya ki minister ya ki birokrat haki ni ki panai ban kisngi ki baladam nilayo cintip ba kadon kata ka baklok ba hadu paspa tam tani ngi ailat baka roster country kam sadin bat nadang ngi ailat baka polisi ka bano siliang kan dang yat kumni kumakalong kabumut ba ki kun samla jong kajap du bunyo trep ka jong itip salai pho sapos nem dang yo kam saudas limong ba ka jap ru ka jongi kalong dependent haki government job ka jap ru ka jongi kala menteri shibun kikam ngila menteri business ngila menteri kiwei ki sektor mo tang kan ni kiwei kalong ba haba ka reservation policy ka pensyong nong rim na ka jingpun pai tikan eu ba penbet ai percentage ya ka kum ka jingpun pai lani menta lada pisung than ban ya penbet ya ka tu ka bha kat kum ka jingpun pai di lada at the district level pila combine si jentia garo district level la combine ba tapi pet ya ka reservation policy ha district level kadon ka combine kategori of khasi jentia garo berapa persen tekan kinra ya state level ha district level don jinga fair khasi jentia garo ha state level pat don jinga fair. Is this a joke or what? Hato ka di kam thamula jong kita ki policy maker tina kada wala da phimla ban legal issue ba involve adu ka socio economic factor ka ba involve adu ka ta ka jing so fair jap rubat kiwei ki benta ki ba involve halor kan di kam di bakin ya kerentang ki politician mo bat ki party tip kinla adu kan no bukti hi kat nongut ka HSPDP ka dan MLA balapas lo dese ka to ka BPP udan MLA jo ka molai dese balapas lo na UDP ngi kinong lekren kimdei ki bru ki badan export ya kalau kilet da ki bru badan export ya business mo ka expertise jong ki ga business kan ka kam ka tungku ba ai ti kumjo i bat kuwi ti kan ka kam bangin IT hi tang ha ki political party bakin ya keren ka palang ti ka jing khung ya ka export committee ka jing sngo jong i kam dei ka babakalak kabiang bandon kata ka export committee ritang kan ka wei kalong ba kan ka export committee kanom dei kum ka high level committee jong ki motor di basan snem ru uta bertap la sitit uslap njuham rei la da thung kata ka expert committee di bentung de ki bru ki bobiang bat ka wei ka badon kam kolong ha ba thung ki ni expert committee di bentung ya ki non political persona kemudian ki bru ki bom dan bentai em dam bat kanu secretary ki dei ki expert ki la bande ki lawyers ki la bande ki retired judge ki la bande ki birokrat ki IAS dan ki retired MCS ki la bande ki professor let's say haki school haki college ki repair bani kita ki bru ki bada ikop shisha ba ki de ki export ki anrai pishubu ki wanra uding mau bom dan citip aka ki penkala export kita ta kami hap dina ta kadau ba khadu kalong ba haba pitung makana ta ki export ka time frame la ni ka time limit ki de bendan kabomot hapo katlo tayo de pendet ya kan lada ngiyo shisha ya ki export ki ba dadai shisha ki export ya kan ka kam ha jing sngo jongi hapo shipo khat san sngi la de pendet malada kin shong meeting ki export lai sausin ya kan ki ladep Tilar dei ba pi ailat ya ki stakeholder bakin ai suggestion ya ni export kumno hapo si panai la ni bandir no blai baro stakeholder ki la ban pha be da ki written dese ki export kala ban ya keren ru ban ki stakeholder ti rei la da ni thung ka export committee kam don ka time frame kam don ka por ke bong ba hapen dep apo kat no sini apo kat no banai ti kalong ke ba na lor kata kumbolong menta baro ki
jing thungkam kila hol la ni kila sange kila da pipen slam than kata export committee ru kami hap di nat kadau hot na kalian kaseng ni nyim ong ba kata ka jing thung ya export kalong ka bakala haritang kane ka wei kalong ba thung da ki biru ke badai ki export sisa ki bom don benta rem bat ka san hima sima bat ka bat kongsat kalong de ban ai ya ka tan frame la ne ka tan limit ka bong ba hapo kan no sngi la ne hapo kan no banai di ban pendek ya